Có khi mình có para bây giờ hậu trai Jesus Christ mình ta kas ngi ka balang karake ya kas ngi burom janga jinkala dur Jesus u Jesus u penpau ialade haka partay paulong ukun ublay pat haka jimpatay janga jimpule barang yusngo ba kabaneng ka angnod ban penyutu ya ublay siya ka partay nadu ka kitab Daniel yusngo kalong kumno ka burom janga baneng kakbaneng ka ang nuot nang iway pa iway, baka burom jong ubale kanwan pao hangi iway pa iway, bangindup im ya kaburom jong ubale haka jingim jongi. Ngide banlong keba im ya kaburom jong ubale haka jingim jongi. Kane kalong ka jingang nuot jong ka baneng. Day na katakadaw, ngi duway, ngi shimenda kamas bakoy, ngi pinribale yalade. Bangindupla banyo pidiang ya kaburom jongo balay. Panyos ngo haka jingpuli naka shiti jongo Petrus bakudula ang ya kabang iyo mad ya kabang iyo ya kabang yus ngo ngipen bana. Bale ki pen bana ya kane. Babaru ki bru ki ngeit baru ki bru ki im ya kane ka jingang nur janga baneng. Bau Jisu lang ukuno balay. Bad ban yazrim badu Jisu ukuno bale yakaba uhikai ngide ban bud yakalindi kaba uble ubuha kamajongi ban bud yakanegilindi ngidon Moses ngidon Elijah kasur jong ka prophet kasur jong o prophet ngide ban ngap kasur jong ka niam kasur jong ka hukum ka ngide ban pinbiang haka jingim jongi kabamut o Moses uyang nagabenda haka hokasot. Lada ngi im haka hokasot. Dap daka sur jangu nyongya tulupa. Kasur jangu nyongya tulupa kawan syangi. Lempa umen siyamba kuit. Nagataka daw haba ublay wala ra yawu Elijah. Wala ra yawu daka erlang tari. Ba medding. Baladon ka ding. Hakataka kalikulay. Kali kaba medding kulay ba medding kaba iyang nagabenda umensiyang bakuid Moses ulong ubalayo pidiyang yaka ain yaka hukum na ulum Sinai bad ka ulum baro kawe kadap na kaburom ubalay omdon kano ke jingtingit ha ulum haba Moses ulayo pidiyang yaka ain yaka hukum na ubalay kabamod kaya ka ba kak tino balay ka pengan mau yangi kaya ka ba kaneka sngiburom jingkaladur Jisu ka pengan mau yangi ka kot ver yangi ban im ngide ban long ki buri bahok ngide ban long ki kon ke ba im ha ka jingko do balay ngide ban long ki kon ke ba dap daga boro men siem ba koin ba nang daw Jisu ulong ka daka shin jaga jingid Jisu ulong ka daka shin jong ka jing start Jisu ulong ka daka shin jong ka jing isine bad ngidi ban pintre kam ya ka jing start ubale dap daka jingid habangi dap daka ne ka jingid ngin stam ban isne ya baro ki boryo kane ka de ka jingkot jong ka beneng yangi ki kristan kane ka de ka jingkot jong Jisu yangi bangindo pintre kam ya ka hokasot agane ka sngi ngiyosngo Buon ki beryo ki kolmar jimbot. Buon ki kon samla ki kolmar jimbot. Namahar kanhe kadega por buon ki kon samla ke lade pass by ki exam lese ki interview lese ka ya ki exam baro nagabenda banyo kam kida kila treshitam baroshi jingim jongi ban pule kot minda habakot banyo ki kam ngiyosngo buon ki kon samla jongi kilinga mensiam kamda me ki baduk jongi ki kon samla baduk ki linga mensiam lese ki long ki bastard lese ki layang ningkong ha ki interview jongki ha ki exam jongki banyo kam minda haba boy banyo pidiyang ya kenega kam kis ngokut lat namar bale ngi ki kristan ka Meghalaya kalonga jilla jong ki kristan kabamut ngilong ki buryu batibha ya ka hokasot ka ongro ki kon ka si barabor kilong ki bawan ka maya ka hokasot kenre kaya ka bang yusno minda hakene ka por minda ki kon samla kim jio kamshu
Ngiyos ngo bon gi exam kaba pinyard bakala. Lesi gi exam batok minda. Namar ki bruyu ki wajimandoi shimet. Ka jimbam sap. Don bon gi kon samla ki phone yanga ki test yanga father duai ngam don lachu ban yo kam ngala pas ye ke interview minda ki pan nga pralak shipolak tenga. Don buon ki beriu ki persyamban di ya ke kindau kenamba ki laban siu ya kata ke jing dawa na ki officer. Ki officer ki dawa na ki beriu bantung kam pit siu no kata tengah nganai no kaneka kam. Hakaneka juk kiba don hawk kinumyo ya kata kam. Hang no don hawk kasod. Hang no don Moses haka jingim jongi. Hang no ka treikam ya ka hukum jongo balai haka jingim jongi. Hang no ka treikam umensiam bakuin haka jingim jongi. Hang no ka treikam ya ka jingis ne jongo jisu ka jingir jongo jisu haka jingim jongi. Ko himmen ko para ngiyos ngo don bon gikon samla kilinga mensiam. Ngiyos ngo ru haki ni gipor don gikon samla ki penyap yalade. Ki brio ki ba wadi ki kam ki jam. Ki ba kwa ban pinda bi exam jonki. Haba bon ki brio ki ba shong ha ki kerdan ki le bam hog ki bam sap. Ka jingis ne u jisu kam trekam. Ka jingir u jisu kam trekam. Ka hok ka sort jongo blay kam trekam. Umensiam bakuid trekam haka jingim haka jingmod haka donur jongi kristan minda. Peit yaka jingim jongi menda. Peit yaka jinglong jongi menda. Peit yaka jingim kristan menda haka neka juk. Kaya ka badang jia menda. Kalong kane. Buon ki beriu ki bamsap. Mano ba bamsap? Ki officer. Ki beriu ki badang yopidiyang shilak tam ki tulop shi banai. Kidang kwa biyang yaka pisa bamhok. Haka ba kinyot. Haka ba leben yaki baduk kipan lese ki baduk haka taka jingtrang benyo kataka kam lese yaka kindau kindiat kaba kidon lese kaba kilayo pidiyang na ki pat menjongi kilayo pidiyang pateng na ki kimi ki pat menjongi kidino ngiyos ngo haka kitab barok away jonga jutambarim hadukat no ki pai di Israel kila kain kordor ya ke kindau ke siap kabalayo pateng na kikimi pa menda kane ke jimbam sap ka pelong iki beriu ban pinduno ya ka hokasod pelong iki beriu ban tok menda kane ka kiar pateng ya ka jimbam sap ya ka jingle bam hok ka jingkwan yalade ka jingkwan pizza ka kelalong ka dustur jong bon ki beriu menda kakiar pateng minta syumudur kini ki kon samla kilayo kanega kam kisiu dakilak haba ki shong hakata ka office ne hakata kerdan kile kumno makiru kinyai beteng banle kaju ka kam kinstang ban kinyot ya kibadukum ne namar kilayo kata ka kerdan da ka babamsap te ya ki tu ki ba yo kerdan da ka babamsap kila penyap no ya ka hokasod haka donur haka mensiam jonki kila penyap no ya ka jingkoid haka mensiam jonki kila pendu no ya ka taka jingyate plam jonki haka ba ki menjor bat ki beriu ki leben kumne hagi nigi por ive father ila kularia nga banai sanspa tiliki shuki bada ngakamen namar ngimdon syuki kar drisen rakala stang temai ngakamen nantanga kiliau kumno pensiu yakane paduong ngansa donate yapi henry nganto da kawai pat ka cash mamo ngaong ngamdon kam kata ka syuki namar haka banyo kata ka syuki ngade ben perle yawu ban penbet yaka cash memo da kawai pat ngaong ngam kwa ek syuki bam hok lara ki bru ki shong ha kata ka syuki bam hok haba ki wan duai haba ki wan mane ya jisu kinumyo jingkorku namar ki shong ha ka syuki bam hok ngala kentai ngaong kababan shong madan banya ka ba ki shong syuki bam hok ko himmen ko para baleng ngalayo kaneka bor banong
ngakin mau u father chako ulong uba nongseng jong kineke jing yalap haka northeast India ushait ong yangi hat haka por bangidang kinna pe watnum pediang kano kapisa bamhok watnum pediang watnum pintrekam da kano kapisa bamhok haka retreat center lada pe pindon kam yakipisa bamhok ya nagabinda bante yaka yimane ne ka retreat center ka jinga e jungu jisu kanum tre hangdo namar ngila aiti lupa hau bammen yaka ta ka jingtumu ne ka project banadu kata ka por ngiro ngi don hapo jongi kata ka menziam bamde ban pediang eye bamhok but bamde pan pan eye na ki politician namar kimdon kano ka project banai sha ka yimane ne nagabinda ka kam menziam ki project baro kalong nagabinda bante school ne ka jingroy ka par jonga imlang sala tinadu kata ka por ngalayo kata ka menziam leseng yaban shashitom leseng yaban ya lambaga jingkurdu kababan ya lambaga jingkurdu nagabinda ka hok banya ka balong ki rispa ha ka bale ya ki bam hok kane kalong ke jingi kai ka ba u father chako ula ai khangi ha ka por bangida mangila stang ya ka kam jingelap ko himmen ko para balenga wanra ekene baro minda kas ngi reke ya kasngi burom jonga jingala dur jisu ka kot ka ver yangi bangide ben killa ha ka jinglong jongi ha ka ba yoma dia ka jingi kai jonga jisu ha ka ba im ya ka gospel ha ka ba im ya ka ha ka sort jonga gospel ngi de ban yasrim badu jisu bad ka stage jongi ka jilla jongi kalonga jilla jongi kristan khatung yasrim jisu ne ngi yasrim ya u kris balamler ha ka jingyai jongi ha ka jingle jongi na mar ka ne ka daw buon ki briu ki bud ya ka lendi jongu kris lamler ha ka ban le bam hok da ka ban le bam sab bad ka ne ka jimbam sab ka kila longa raibi minda ha ka imlang salang hamalla ke binda jonga jingim habaki baduk ki leisha ki office ki ha ben bamsam ki ha ben aye nagabinda ki officer ki bayo ya ka tulob na ka jingtre shitom na ka revenue jonga imlang salang jongi brio henry kim sngo hun pate kidang bamsap kidang penbori ki brio bamsap kidang penbori ya ki kon lawe jonga imlang salang ban bamsap but hangno don ga jingla dur jisu ha ka jingem jongi hangno don Moses hangno don ka hok Moses uyang nagabinda ka hok ka hukum jongo bale hangno don Moses hangno don Elijah hangno don jingis ne jongo jisu hangno don ka jingir jongo jisu nangdangi ong ilong kristan nangdangi ong alayo kane ka kam buona padeng jongi ngishong hakishuki bam hok ngishong hakishuki bam koi ngi bam iya kap jim bam koid ngi pinyad ya ka jinkomen bam de ka jinkomen shisha ko himmen ko para naga taka daw ladangi peita ka jutam barim baro kawe ngi usno kan kala don ka jingiam kala don ka jing sausi haba ki paid Israel kila tu Roma na ka jingle koid in duai hakani gasngi Bahkan ega buram jongo belekan wan hiar halor ki ingasem halor ki imlang salang halor ki nongdre baro halor ki nongdre balang halor ki nongdre sarkar halor ki baro kitna jonga jingem jongi kramba ka jingko jongo bele kan seit mai sashasin ka hok ka sort jongo bele kan seit mai ka sur jongo Moses kan sawa hakish kor jongi ka sur jongo Elijah kan stang ban pen kandemen siam jongi ka sur jongo jisu kan perlong yangi ke ba isne ke ba eat ke ba sumar ke ba kudup ya ke ba tolot bor ban ngi don kam ban kala dur ko himmen ko para hamalla ke liang jongi ni duai nagabinda kane ha kane kasngi buram jonga jingkala dur jongo jisu be eat ngi aiti hame ha kane kasngi buram ba ka bo bor bat ka buram bat ka jimparnai bat ki lob jonga beneng kan wantab iangi ya ka jinla jongi ya ki briyu baro kanambangin sange ban kinyot yakiwe ni sange ban lebe yakiwe ni sange
ban penyap ia ka jingya te pelem jangi bangi long ki kun ke bakin dia buram ia me hamal la ke liang jaga jingem jangi en ya ro ya utrai Jesus Christ